sha kane ka seng lane ka kam saiñ hima sima. Ka long namar ngi don ka jingsngewkhia bad ngi don ka jingkitkhlieh. Wat la nga la don 58 snem ka rta, kiba bun ki ong u la jan kut ka por. Balei u dang rung? Hynrei mynta ka sngi ngan ong, ngan jubab ïa kane mynta ka sngi ba ngan kut noh hangne. Ka rta jong nga ka dei 58 snem. Hynrei nga nga dang sngew kum uto uba dang 27, 28 snem. Bad ha kajuh ka por, 34 snem nga don ka experience. Bad ïa kane ka experience bad ïa kane ka jingsngewsamna jong nga, ngin trei shitrhem ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba ngi ïa angnud baroh shi katta. Ha kaba ym don ka jingïalam kaba stad, u paidbah u kyllon. Hynrei ha ka jingbun ki nongpyrkhat, ka jingskhem ka don. Ka jingpyrkhat jyndong ka ïapher na ka pyrkhat jylliew. Hynrei baroh ar ki don la ka dor. It is even more humbling that today also marks the birth anniversary of the old APHLC party formed in 1960, the 6th of July. Kane ka regional party la seng nangne na Khasi National Dorbar Hall. Bad dei nangne mynta ha kane ka kynti, kumba la ong i President ba don burom, ka lyer ka beh. Bad kane ka lyer kan beh nangne ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Bad dei namar kane ka daw ba ngi sngew donkam ba ngin sdang kloi ïa kane ka jingïaid ka jong ngi. Bad baroh shi katta kiba bun kine ki unit kiba pher bapher ki jong ngi, khlem ka don, khlem ka jingdon lang, jingdon ryngkat ka jong nga bad ki, ki trei shitrhem bad ki ïaid ha man la ki ïing, ha man la ki dong, ha man la ki kyntoit. Bad ngi sa don kumne kumba ngi long mynta. Namar ka jingtrei shitom bad ka jingsngewkhia ha kajuh ka por, ka jingkyrmen ka jong baroh kine ki nongïalam bad ki nongïarap kam ki jong ngi. Nga sah ha Mukhar tang pajih khyndiat nangne na ka hall, ngi kynmaw ha ïa kane ka National Dorbar Hall. Bad ngi kynmaw ba ha kano kano, man kano kano ka meeting jong kano kano ka party, ka dei kane ka hall. Bad ka dei kane ka hall kaba pynmih ïa ki nongïalam. Bad nga ngeit skhem ba ka don ka significance balei ba ngi pynlong ïa kane ka meeting na kane ka hall. Ki nongïalam kiba stad ki jong ngi katne ki don. Ngi ïoh ïa ki Chief Minister na ka APHLC, tangba ngi ïoh tang katne katne por. Ngi khlem ïoh ka bor kaba pura. But although we embrace that past, it is now time to forge ahead, to work together and lift our state to the stature that it deserves in all fields. Kam dei kaba suk, the task is not easy, considering the current state it is in. But I promise that I will work diligently And with your support and encouragement, I may be considered now to be a rookie. Nga dei tang u khynnah ha ka kam saiñ hima sima kumba ka long mynta. Hynrei, I am ready and willing to learn from the best leaders present here today. The best leaders we have got here today. What I lack in experience, I will make up in determination, sincerity, dedication, and pure grit. My gratitude to all these leaders kiba ai mynsiem ïa nga baroh shi katta. Bad kata ka rukom treikam ka jong ngi ka pynkynmaw ïa nga ha por ba nga dang don hapoh skul ïa pule ka pule jong ngi ha ka por ïa ngi ka dei second language. Nga pule hapoh Saint Edmund's naduh class 1 haduh class 6, nga leit hangne na Mawkhar. Ha ka por ngi ïaid kjat, ngi kiew da ka bus, ngi wan phai da ka kjat hapoh ka jingïalam kaba stad bad kaba ai bor ka jong ngi. Ha ka class 6 nga ïaleh ïa ka National Scholarship, nga pass bad nga ïoh ïa ka bai bam kaba long complete nadong shadong, nga ïoh sah hapoh skul Saint Edmund's. Bad kata ka continue haduh ba ngan pass ïa ka PU. Bad ha kine ki por nga kynmaw mynne nga dang shong, nga ong ngin ïa pynsyriem kumno ïa kane ka jingtreikam ka jong ngi. Nga kynmaw ïa ka jingïathuhkhana ka ïew bad ka wah khlem pynjrong. Baroh ar ki dei kiba bhabriew, baroh ar ngut ki dei shipara. Bad ka nam ka jong ki ka Sakit. Ki leit kai lang baroh ar ngut shapoh Lumshyiap. Bad na poi na Lumshyiap ki i ïa kine ki them ri thor. Ka jingitynnad ka dei ha ka por synrai, snem kmur kmur. Bad ki kwah ban poi sha ka jaka, khamtam eh ka ïew. Bad ha kata ka jingkwah ki ong, to ngin ïa kylla wah ban poi sha, mano ba poi nyngkong. Ka ïew ka kham sarong, ka kham leh donbor, ka kham sngewjubor ha ki kam jong ka. Kaba ka wan pat ka long kaba jai jai bad kaba jem ruh. Bad ha kata ka jingkylla wah jong ki, ka wan namar ba ka sngewthuh ka ïaid ïa ki lynti kiba jai jai, ka ïaid ïa ki lynti kiba suk. Te donkam ban kyllaiñ ban wan biang sha rong, ban wan biang sha kajuh ka jaka. Ka ïaid kyllaiñ, ka wan biang, ka kyllaiñ, ka sa tuid hin la hin shaduh Shillong State. Bad ka poi nyngkong. Ka wan. Ka ïew pat namar ka sngewdonbor, ka leh donbor, ka jingsngewsarong, ka jingsngewmeng, bym sngap shuh, bym kwah ban don ka mynsiem jong kaba pynkmen ïa kiwei thom na kata. Ïa lyngba ki maw, tur ïa ki rai ïa rai dang. Kyrhuh. Bad kata ka jingtuid, ki tuid lang ki maw. Bad ki kylla kyllon ki. Ka ngot namar ka jingitynnad, ki khot ïa ka, ka wah Rupa Tylli. Bad ka ïew kaba poi sdang, ki khot ka Umiam. Lane ka Umiam. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingtrei ka jong ngi nangne shakhmat kan long kum ka wan hin de. Bad nga ïohi hapoh constituency la jong mynta, tang ar sngi lai sngi nga ïaid kyllaiñ, nga ïohi da ka jingjylliew bad ka jingtuid jai jai hin la hin kylleng sawdong. Ngi wan biang sha Mawkhar, ngi tuid, ngi wan sha Umsasun, ngi ïaid kylleng sha Tisbujar, ngi ïaid ïa ka Umrang, ngi wan phai biang shane. Kata ka dei ka lesson, ka dei ka moral jong ngi ïoh ha ka jingtuid jai jai. Tang ba ka mynsiem kaba shitrhem, ka jingshlur, ka jingbym sarong. Ngin poi sha ka thong. Bad ka wave jong ka UDP ka stand nangne mynta ka sngi. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Te shuwa jan.